Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka bril nyotar. Ka Ukraine kala her thama da ki drone bara ka tega jing her thama kidan supportly ki ling sunya pom jang ka Russia ki bala julor jur onga kubor minin kasini nagalyang jong security service of Ukraine SBU ka kam ba ki drone jang ka Ukraine kila penjat iki ling sunya pom baki kentup yaki 295 bat ki 2 ki badai ki ling sun ther bom jang ka Russia bat ki badai ru ki bala pendan kam ha ka basian nam ding sa Ukraine u Igor Kobzes u badai ulat jang ka tega jaka u ya thok baki drone jang ka Ukraine kila lek her thma ha ka ketem jang ka Russia ha stredni ka badan ha Irkutsk jang ka Russia laban yo i ya katadem ka ba lengo ha ka tega jaka bo ling sunya pom jang ka Russia naka jaka bo ling sun ka badan hajan ha Olenya jang ka than Murmansk ongko khubor jang ka Nexta ka bana Belarus kilat khubor ki kam ba ka dei ka jing her thma da u drone ka Olenya ka dei ka wei na ki tempen her ling sun jang ka Russia ka bala ban kit iki ling sun ki ba khlan bor bat ki bakit ki bom nuclear hadu menta ka Russia kampat ai ya kanu kanu ka khubor ka ba shahelor ka dei ka jingja bala da ka jia ka dei ka ba shisha kumta kan dei ka jing her thma ka ba jubor ba haki kitembo tiar thma jang ka Russia hadu menta shimla yok khubor ya ka jingdo jing julor na ka dei ka jing her thma jang udron ka dei ka jingja ka dei hadin ba ka Russia kala set hadu lais pa an ri phonyok tliki drone haki nong ba pher jang ka Ukraine bat ka dei kala penyap ya khalai ngut ki briu bakan thup ya lai ngut ki khenna ha Zitomayar bat sabon phongut ki ba mansau na ka jing her thma ki drone ha Kiev Kharkiv Mykolaiv Ternopil bat ha Khmelnytsky